Federation of Khasi Jaintia and Garo People mau sarkil hapo kejelam Presiden ba Anthony Umyong kalami syakhamat penpau ba horket hordang kinom sya banwanbu ikhana saindoyong hapo kathai mau wala kalong hakanu kanu kalenti ru ulong bakilayo jingtep ba kadon kajingtmu jong kiriu simet bat company wananbu ya kakhana saindoyong lani kakuk factory haki thai mau kumta hakan riutrik risau arajar puai kaseng galalai banbu da kajingtho akamat udupti commissioner ka West Khasi district bat UCM ka himanong stan bandawa bakidai bersenge shwa ban ai jingbet hadin ba nagaliang jong ni kum pasang nila yo sngo bat bana nang ni nang tai bakaladon ka jingthu banwanbu ya karkhana sanjoyong dan kita kikok factory hapo ka thai mo e jongi kumta hadin ba nagaliang jong kaseng kalai perkhat kalasno khya hadu kata-kata ya ka jingwan jong kita ki karkhana sandoyong entah hadin ba nakaliang jong kaseng kalawan banbu ia kacingtho hakmat jong deputy commissioner jong West Khasi badai kli jong ke district kumjuru kacingtho hakmat jong sim ke himanong stoy na kapenta ban khangla ya kacingthu jong kita ki riusmet dan ki company ki batmu banwanbu ya kita ki karkhana hapo ka thai mo ai kai ka bana kaliang jongi kum kaseng isno persya habade kita ki ko kalong ba habangi pai pengikmi nak iwai ki jaka ngiyo i ba kita ki ko factory dan ki karkhana sanyoyong kim ai kanu ka jingmentoy habade ka yo kam yo jam jong ki khun samla lani habade bat ki briu ki badon hakate ki jaka kajing jing mentoy ko bagi tip kalong ba tang yo WA te lengba da kajing mentoy jong WA penjot ya ka imlang kasalang bat kumjuru ya ka kwai ka khia jong kadong ka thai borok ka wei ka se ka sngodei ba nakaliang jongi ngim ailat ban ngi persya menta ba hadu ka bakut ngi persya ban wan kitai lemar ba habang yo i ba kitai ki ko ki badon haki wei ki jaka ngi ba kadai kaslam sain na kabentaban penkharoy ya ki mender ki bawanung kerthep hagi caka kumta na kaliang jongi kum bathai mo ek ni rasno persya hadu kata-kata na maryamenta ni dang im tang parado prasnam ni dang lak ban ya sautu jingmut ni dang lak ban ya im ni dang lak ban ya kamai ya kaji ban nang ban penang perstat ki kun kiti deng bada ki jingtrai stong hare deng bada ki jingwan jong kita ki ko kalong kajing tak hadu kata-kata yang imlang salang berkumjuru ya kesesyar ada kumta nakaliang kaseng kepak kubor syabaro itu kibak temu wanwanbu ya kum kita ki karkhana saindoyong nanti kita ki coke factory ba ki haban ya dak lenti bagi kerpat kentang ya wain kerpat ya ki bor ki bahalor khamtan ya usim bat kunjuru ya deputy commissioner dan DC ba hababi ai ya kinu jing menjur dan kijing ai jing bit idai banda persno pai ba ban yo ya kijing menjur nau pai ba khnang ba kijing ai jong pi kanlong da kalenti nadu pasdang hadu bakut wala da ki pai ba dan kita ki snong ki ai jing bit ban bu ya kita ki ko nakaliang jungi kaseng te hadu bakut nginyai persya ban nginyai le khnang ba kadong katha jongi kanum job kanong pai sisin kasing